Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabate CTV ni priang subhai pi baro syakimat kimat mentah jan miet sngiyo Shillong ka khatwei Tarik Lber arjar arpun reu. Kimat Khubor naga Jylla. Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma hau kerwo balap hak syakilat Pyrthei Khubor ne ke sengi ula pentip baka sorkar Meghalaya kala shimye karai ban pensange no shwa shipor ya ke election syaka Garo Hills Autonomous District Council naga daw balami ki kenrum kenram hadu balapoi syaka jingyap arngut ki brio. Halor gani Menteri Rangba ula pentip baka sorkar kan sapen benar lada don daki wei pat kirai. Unang alam kaliang persya haying dorbar tauan ke Jylla Dr. Mukul Sangma ulam mudui daka ejahar persya yau MLA barim ka Pulbari US matur mominin hagaba ula keno ba ula keren pensyit ya kipai ba hadu balami ke jingya kanat. La sapriang ga video bala peni ba mominin ula keren syakipai ba hadien ka jingja ka balaja DC office ha tura hadien ba ula syak takti hakapor ba ulek tap kerteng haka khendai Tarik Lber arjar arpun reu. Kat ba ka jingya ki kadang yan ki pait ba kila rat ya ka wine store ka bala tip kerteng kum ka Sangma wine store ka badan hatura nazik bazar bat ki pait ba kila seilut ya ka kiat ka biar bat kat ka badan hapo kani ka wine store. Ki Khubor ki layatu bagani ka wine store kadai ka ba long try da MLA ka NPP na Mahendraganj u Sanjay A Sangma. Ha ka jing yalang pait ba balalong hamot pran ya ka bala pelong daka Confederation of Meghalaya Social Organization. Ban persyaya ka jingyo ban yashim menta kiwei pat kijai beri bemdai ki Garo ha ka election MDC jongka Garo Hills Autonomous District Council da ki hajar ngut ki pait khasi bat ki Garo ki basong basa hanong ba Shillong ne kila mi bani shimenta u chairman ka komso u ba Roy Kupar Sendrem ula pha yo kerwo syo menteri Rangba ka Jylla Konrad ke Sangma da ka baong bagi pait khasi jaintia bat ki pait Garo kinam ailat ban de lilam ya ka rilom Garo syaki mender. Ki samla Garo ki basong basa Shillong ki laimi pait ba ban ye snok tilang bat ka komso ha ka jingalang pait ba hamot fran ban ajing kershan ya ki pait Garo ki badan mentah pedeng ke jingakan at bat ki wei pat ki jaj ben riu ki bemdai ki riu lom. Ki samla Garo ki la rai ki plakat harangkat ki jing perta penrem ya ki jing sya thombor ki jaj ben riu jongki. Barok ki dukan ki badan hasil lenter ke GS Road hadu mot pran kila kanglut syuaban sedang ke jingyalang jongga komso ke jingyalang ke ban penpau ya ke jing kershan ya ki pait Garo ki badang don mentahap deng ke jingyakan at bat ki wei pat ki jaj ben riu ki bemdai ki riu lom. Kadau ke jingyakan at hari lom Garo kadai namar baki Garo kim kwa baki wei pat ki jaj ben riu ki bemdai ki riu lom kin yo ya kalat ban ya khun ya ke election MDC bat kumjuru ban tap vote nrei wat pedeng kata ke jing persyang kiladon ke wei pat ki jaj ben riu ki bala lej ban tap kerteng bat kalami ke huru hura bat kalai bat gaya syo ya dat hado bala poi syo uput ke jingyakan at ke bajur hag benta beper jong ke rilom Garo. Kajing ki harilom Garo kala nang jor syusyu haga bagi pait Garo mentah kala yok rung jama masjid ke badan hatura bat katkum ki video ki bala sapriang la yo i bagi pait ba kila bom bat penjulor ya kane ke masjid. Ompala setia ban penting kena la kane ke jingja kade ke ba menin ke sengi ka shipho Tarik ne ke ba mentah ke sengi ka khatwei Tarik Lber arjar apun reu. Kaseng New Trap Aceh National Movement Central Executive Council kala shim ya karai balada kani gejing ya kan at kadang jur ki khot jongga HNYF kin hiar syarilom Garo ban yarap ya ki Garo ban yakun persya ya ki wei pat ki jaj beri ki bawan le try kle ha ka khendo ka siap jong ki Garo. Wei na kinong yalam ka HNYF ujon Sangma ulaong baka jingsya hertma jongki Garo kam kta tang ya ki Garo nrei ka kta ya barok ki reulom bat ka HNYF kanom ngap jar ya kani ki jingsya le bahe ha ki brio kiba nabar.
Ka Khasi Students Union kala ai ke jingkersyan bapura yagi paralok seng bahalang narilom Garo ki bala yang persya yagi weipat ki jaj penriu ki bemdai ki Garo bani shimenta ha ke election syaga Garo Hills Autonomous District Council. U Presiden ka KSU samla lambok starwell marngar ulaong bagini ki jingja barok ki dei na ka daw ke jing kensting jong ke sorkar ki bala letno bat kani ke sorkar ke pemerintah. Hagjo ke por ulaong ru bagani ke dei ke thma persya ya ke batembor ya ke riti ke dustur bat ya ke hok ke jong ki pait Garo. Haba penpau ya ka jing kersyan ki pait Garo ki badon mentah pedeng ke jing yaki ka seng New Trap National Youth Front lengba ka kerwak Khubor nau Presiden rangba jongka uba sadon bla kalau ong bagi Muslim ki basa ha ki tem jong ke rilom Garo ki dei ban tip ke ke 6 schedule bat balai la aibor kerpang ya ki rilom lengba ka 6 schedule ba kin ya da ya ka khendo ka siap jongki bat kumjo ru ban ya da ya ka riti dustur bat ka jinglong kerpang jongki halor ke jing kwa bat ke jing persyang jongki Muslim ki bumdai ki rilom ban ya kun ya ka election MDC ka kerwo na ka HNYF kalau ong ba hatu ki Muslim ki tip ayu syapang ka riti ki dustur ki Garo bat ki batip bahaya ka riti dustur lejong ki dei baik tang ki Garo hi. Haga video kabala sapriang lengba ka X layo i bagi Garo ki basyong basa haga snong purba dhorati kabahap ha tanggal district jong kari Bangladesh kila sya kendang nagi jaka syong jakasa jongki ka X account jong ka Hindu Voice ka peni bagi pulit ka Bangladesh kila lek kendang yakini ki Garo bat kalami ru ka jingi peni bor pedeng jongki amsyam lala pantip yakini ki jingja ka balaja Bangladesh ka don jingi dain em bat ka jingja ka ba mentah rilom Garo. Ka Jaintia Students Union kala dawa ban kendang no mardor ya ki mender ki babuhay snong bean haga snong lakro bat ban weng ya ki kerteng jong ki bemdai ki trai snong naga thup ki nong tap vote bat haga joko por ban pentre kam mardor ya ka online permit hadien ba saungut ki trai muluk ki lasya tombor haga snong Hawaii sutnga. U Education Secretary ka seng uba bo cheru mi posnem ulaong ba ka kenhun jong ka central body bat ka senda unit kila le jingo ya ka snong lakro bala syemba hadu kendai pusan na ka sispa ki nong syong snong kim dei shu ki riulom bat ki don ru ya ki kot kisla ban buhai snong tang shipor. U Dr. Tarik SR Marak ubadai u lok jongka MP Barim ka Agatha Sangma bat ubadai ru kun trai jong Menteri Rangba ka Jylla Konrad K Sangma ula tho shithi shaw Menteri Rangba duk kari u Narendra Modi ba un shimkhia ban pen klang ya ke board jong ka Garo Hills Autonomous District Council. U Dr. Marak ulaong baga jing penrung kerteng tap vote kumba kalong menta kampat la ban ai jingyada yaki riulum kat kum ka jing pen Khubor leng baga 6 schedule jong ka riti sensyar kari. Kidikot ka Khasi Students Union Jaya Lansonalin Unit kila bat ya way brio ubalatip kerteng kum uba Glorious Sweat ubadai nagashnong penursla East Khasi Hills District hadin bagila yo ya ka jing ujor na ki samla puli bagila sya syukur da ka basiu pisaya u hadin baula kular ban penyo ya ka sit puli MBBS ha ka Skulba University of Science and Technology Meghalaya kabadon Hariboy District da ka basim kabu ya ka jinglong shisur shidur jongki uba Glorious Sweat ula pla haki dekot jong ka KSU bau layo pisa kat nyo lak tengka bat kat lai lak tengka na ki arngut ki samla puli bat kawai pat kadai ka kam syukur ka bau la shushna tok ya ka shiti tungkam jong ka Meghalaya Legislative Assembly da ka ba dawa pisa shilak na wave samla wat kam. U Deputy Commissioner ka Ribhoy District ubalayo ujor naga senjuk kirang ba snong road wa plea dangshen halor ke jing keno ba ka don ke jing traitorti ya ke surak PMGSY nadu den shadu bernihat ka bajengai kumbal laipu pra 0.6 km ula pha ya magistrate Akash Marak ban lek jurep ya ke surak rengkat ki officer ketanat PWD bat ki nong yalam snong.
Ki syakri niam hapok karai joai kentup nadu daloi pator langdo sangat ki kini jong ki prakur prakamai rengkat ki wahe wasan jong karai kila pendep ya kalek niam kebai muknor shua ban pendep pat saya kalek niam thok langdo shua bagi syakri niam kin mi syakmat jong kayo kala don ke jingya kendo lang ha lung lang yung lang do ha ka bau daloi ke eleka jawai upa puramon kenjing ula ai ka kentin sngongo bat ha ka joko por ula pen sngo ya ki kam ba ka dorbar niam kadai ban pendep hauni ubnai mentang ini pai syagimat Khubor na Kylleng kari u menteri ke sarkar pedeng u bakmi ya ketanat kambari u Dr. S Jaishankar u laya kren benia lengba ke telefon bat u menteri ketanat kambari jongka Iran u Syed Abbas Aragchi hagaba yadai bat ki jingkan at ke barang yai peteng ha West Asia u state president ke BJP jongka Bihar u Sanjay Saraugi next ula ong ba ka sarkar pedeng kala shimkhia ban pentikna bagi pai ba kinom ya kendo jing na marka jingthut ha ga jingpen poi ya ka gas ha pedeng ka jing kan at ka badang beteng ha Middle East ka High Commissioner Barim jongka India sha Bangladesh ka Vina Sikri ne kala batai ya ka jinglong jingman ha West Asia kum ka jingja ka besyirkai hadu kata-kata da ka bamaham ba ka jing ya kan at kan nang jur bat kan ketaru ya ki pai ba bat kayo ka kon kala penpau ka jing kermen ba kani ka jing kan sakut no shen leng ba ka jing kren bat ka jing persyang jong kinomi kman ulat barim ke West Bengal u CV Ananda Bose ubala ino ya ka kam hakatio bala dem ula pha ya kurwo sya ki pai ba ka Jylla hakaba ula penpau ya ka jing sung tanat man bau dang don hapo ka Jylla bat ula ong ba ka jing dei jong u bat ka West Bengal kandang yaine wat hadin bo ula mi no na Lok Bhavan Menteri Rang Bado ka Assam Himanta Biswa Sharma ulaong baka sarkar Jylla kala shimkhia ban penklan ya ki jingshna surok bat ban penbha ya ki boarding jingshai ha surok ha Kylleng ka Assam daga ba penle jingmut ha ka ba kentiu ya ki jingshngan jong ki pai ba bat ka jing itanat jong ki jaga sor u Bhupendra Patel Menteri Rangba ke Gujarat bat u Harsh Sanghavi sembut Menteri Rangba kilaya kren bat ki brio ha kat lingsun kat ba kidang wan pai na Delhi ha kaba kila lek ban yakendo yaki nongyalam pedeng jong ke BJP ong ki he sarkar negasngi kila don shispa prangut ki dekhot ba erang jongka danda karnia special zonal committee ki balawan pendem hakibor sarkar negasni daga ba kut jengmut ban wan pai biang kum ki brio ki batmai haka emlang kasalang Kibor pahara ha Manipur kila kem ya ki shipongut ki leno ki badaina ke kenhun leno ba per ha ki arpasau kenta bala letno layat ho ki pulit negasni ki pulit kilai tu baya kila no lakem na Imphal West but Imphal East na Tang Nopal na Bishnupur na Kaching but na Tubal district tang ni pai syagimat Khubor na Kylleng kiri Pyrthei u President Donald Trump ulamaham ya ka Iran ban pa hertma dag sipai la daga dang persyang ban kang ya ka Duriau Strait of Hormuz kat bag sipai ka Amerika kila tambor bat penjat ya ki spotli giling ya ki bala suba bakila kanglat ya kelentia jong ki jahat kitmar Kylleng sun yapom jong ka United States ki bala rung dak basuk syapok ke hau-hau jong ka Iran hadin bakilala ban penjulor ya ki tiaria da hau-hau jong ka Iran hagasngi bakila terbom napang ya ke Iran laong ka Pentagon kumba shispa sau pungut sipai jong ka United States kila mensau haki shipos ngi bala ki ke jing ya kanan hapdeng ka jing hirtma ka United States ya ka Iran la ong ka Pentagon kat ba ki nong tau ain ka Democrat kila dawa ban ai ya ka jing pen sngo pai ba halor ka thma jong President Donald Trump ha Middle East
ka White House kalau ong bau Presiden Donald Trump hi daladi ulam menjur ya ka jing pelait sipor ke ba ailat ya ka India ban tiet ya ka umpniang na ka Russia kum sibenta ka jing persyang ban penbek ya ki yau de boarding ha ka Pyrthei hapdeng ka jing pentut ke bami na ka jing herthma ka United States Persya ya ka Iran. Ka Presiden Jonggari Mexico ka Claudia Steinbaum kala ong bagidon si hajar khandai ngot kinong Mexico ki balami na ki jaka bala jur ki jingya kan at hathain Middle East. Ha ka jingya lang bat kinong tho Khubor ka Steinbaum kala ong bagi nong Mexico kila hapan syong dagi kali bat ka Turkey gadai ka way na kiri ki badang ailat ban penher ya ka lingsun. Negasngi ke India kalau pak kat arton gila jingirap dawai, bat kat praton gitiar yarap, ha ke jing syak lenshop ke Madagascar ha gibor mariang, hadin ke jing selat jong ke Eryong Fetia bat gezani, ha ke ba sedang jong uniu snem, ong ke Ministry of External Affairs. U ham jin wu bala pet na North Korea bat u bala jar ngai haus nem arjar khat nyo u bala kalalong menta u nong tho Khubor hagi jaka kaput hapdeng ka North Korea bat ka China la itu da ka sarkar kum u wei na ki nreungot ki nong South Korea ki bala syakem ha North Korea la ong ki he sarkar ne kasngi. Palat chisnem hadin ka jingya snam hagari Bangladesh hau benai naitung kato kan ningot kinong tho Khubor kidang syak set ha patok namar ba ki kashari kidang yai beteng ban kentai pan ai jamin ya ki mokot duma ki babon. Itu kilong kimat Khubor.